Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Presiden Bansalong jong ka United States of America Donald Trump hakasing baar Thung lat ka Arkansas Mike Huckabee nongrah ktien batma jong ka US sa Israel hakabala kami lentiru bawniw nong yalam ulong ka jingkermen nabynta ka jingsuk hapadeng ka Israel batki Hamas hakisngi banwan namarlaong bautew nong yalam ulong nong Kyrshan barat ba jong ka Israel hapadeng ka jingyat lenti jong hakakam san perthai baroh shikatta bat ulong ru nong yada yakitu kijaka basa ki phetwir jiu haki benta jong ka West Bank kumta laom maka jing penbana jong utram halor ka jing thung thamai yaute nong yalam kalawan ra jing yero naki he nong yalam ka Israel ki baju sngojan bha yaute nong yalam nrei laong badai tang ki nong Palestine ki bala banam sngotenat yaute nong yalam namar ki daw jing yakan at balami haki snem balai utram hakatei kasngi ulong ba uniu nong yalam bathamai u yakajat benrew Israel bat ki Bri U ka Israel ro ki bat sngojan bha u namar langit scam ba ka jingbo ya ukum unong yalam bat unong ra ktien ka USA sa Israel hakan ikasin kan yarap banwan ra no ika jingsuk jongsan ha Israel bat hakitu kiri ki bayakan at bat ka Israel hakan ikapor Huckabee uladan repkondai snem karta bat uniu nong yalam ula persya jur ya ka jinglek penshit jong Biden ya ka Israel ban kepot ya kile no Hamas naduk basdang katma bat kumju rupat ya ka jingkwa jong Biden ban penyesuk bat penkut no ya katma hakan ikapor